Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baru kini gilong ki khubor bam tagasni. Kakasi Students Union Jongamau Kruat Circle minta kasni ha ka press conference kilapun pau ka jing sngo diaw halor ka jing ne torti jongatnat sam boarding hapo ka dong ka than ha ka ba ka jingdu yaki min simbriu ka jujiana ka wi ka porsha ka wi pan. Namar kata uba Rutherford Lingdo President Mau Kruat Circle hab ai jingkren ulo ong bat pin pau ka jing sngo khia halor ka jing jahnin ka laipo trik urisau ar hajar arpsau hapo snong rangblang pombriu ha ka ba wei usamla uba kerteng uliat Jim Wilson thongni khat khandai snem ula du ei yala ka jing im nagadau jong ka jing le torti jong katnat sam boarding uplos boarding kharjarin General Secretary ka KSU Mau Kruat Circle ujon Marwin President ka KSU Nobo Sopho Area Unit but marvelous kharjarin kilaya donlang ka KSU Mau Kruat Circle ka papau ka jing skokia ka bedei ka jing sia ka sujia menun kasi apo rang pembreu ka ba wei usamla napo katugas nong ula du ei la ka jong sing im tang na kadau ba ka jing le torti jong tenat bedei banpet ya ka kam boarding ya po kadong ka than ka jongi ba kum kasen hi ni sngo ba kini ki jing sia na kapor ni po kadong ka than ka jongi kadau boro kadai na ka jing le sting jong ki bor bedei banpet ya katanat sam boarding ni po kajaka jungi but kaseng ni da pau na kapor sa kapor ni pun snow sa kibor ki bahalor bapet jong katanat sam boarding ni po ka jala jungi bakin pet kimi ba ya ka jing sam boarding kanang ba kanum long ka jing ma ya kayat kayen jong kibreu kimrat barbaro ka jing thaw ba im rei kai ka bangilap hakini sini por ba nakapor sa kapor kani katanat kala kajin traikam jongka kalau ka torti du kata haba kala don kapor bahang ne po kadong kathain ka jungi ki don ki reu ki bala du la ki jong ki khotmet tang na ka banta ka jing torti ka jing traikam jongka bat rei ka ka kham susu kolong ba hakini kisni ba nu somla ula du la ka jong ka jing im ila ka jong ka jing im tang na ka banta ka jing torti ka jing traikam jong kane kana traikam bat kum kaseng hi ngisro ba lindawa ya kibor badai pet ba kidei ban siu competition ya kayin kaseng jong u somla jimurson ubal khat no aka jing sabat aka boarding retreat menin kasengi bat ka ju ka poro aseng kasno bandawa ba ka ne katanat kadai ban care fencing no ya baro ki transformer ki badon ha keleng jong kisno baper ibadon jingna bat kawairo ban pej ba ya ki pus listrik ban pej ba ki sainar listrik ki badon ha saudong jong kene sekan mar ngi hoj ha ka jinjia ka jaman ne po rangblang pombreu ngi ba ki sainar listrik ha to jaka kilano seteban bat nisno ba katanat ba de ban pej ka de ban simkhia ban penhano mardor ya kitu ki pus bat kunjuro ya kisainar bat ka juga poro kaseng kasko ban kentu ya ka nikatrat miklia po distribution corporation limited ba kadai ban thung breu susu ban penbiang breu haman la kijaka ban pet ban knip nya ya ka jinglong jingman jong ki mesin ne ki tiar ban sambording ya kisnong kitau bat kentang ngasno kabakut ngasno ban halu kubor snolem ya kubahin ngasem jong samla Jim Wilson ba ladu no la jong kejeng im ba to try kenrat nunggu nong tau wala peng kejeng pat dok not kejeng sosi ba try kenrat nunggu nong tau un ker unda un ai ya ki kimet ki pat ba koy bakhya ba kin nang yai im nang yai long kumba ngingi long bat
kaba kayin kasem kaba filamat nrei utrai kan rat nungbu nong kaun ai kata kajing nang kajing start kajing simpang ba pinyo ru kajing jing tengen ba pin sup pin san ha laki sni por kaseng kasnguru ban panpau ba nakapor sekpor hagbede bat kini kijingja kebeja angne po kadong kathanjong ni kaliang juga seng le kenduru wat ikibor yo minister ba dai ban pek ya ketenat sambording ne po kajela bat kani kejing kendu jongi ngisngo ba kasulong kalong nakaliang jong sokar kalau ya sting bat kun kaseng hi ngisngo ba kini ki ki sautuli ki ta ki bang la pensngo ba nakaliang jong kasorkar lani kita kibor ba dai ban pek ada kimla ban sim khia po si benai nakaliang jong kaseng sim daki senjam apung persya ya kani ka corporation